Mentakas ngi lakmi lenti baka dorbar jongka UN kan penlong. Ia ka jingya tepwut halor karai ban sang eno mardor. Ia ka tma hagasa kabadang yai biteng hadu kini kisngi. Lakmi lenti baka dorbar ba jongka UN kan tepwut haka kat artarik ubenajun menta usnem. Halor karai kabala dawa ban sange tma mardor hagasa. Ban pelat no ya baro ki nongsha rabor balabat da ka Hamas bat ban plia baro ki jakarung kaput jongka Israel nak benta ban penpoi ya ki marbam mardi bat ki wei de ki jingirap ki bat don kam e katai ka resolution kabalasna da ka rispen bat kabalayo hakas ngi balang menta kata yohi daka de Associated Press kabab penremjur ya kano ka jing penon kam ya ka jing penyap tangan ya kiriu pajba kum karukom ya le tma kiriu shampang bat kin nong trei jong ka hok long briu man briu kiong baka jing keruk bam ka bajur ba hagasa bat kumba armian ngut kin nong Palestine kidon haka jing ma jong ka jing kerduk bam ladaka Israel kambeng no pura ya ka jing kang bat ban pensang eno ya ka jing ya ki sipai jongka kabala pentemai ha ubnai match hadin bala penkut no ya ka jing sange tma bat ka Hamas. Hakatayo baladep ka UN Security Council. Kamsim lala ban menjur ya karai kabat dawa ban sange ya siat no. Hagasa bat kabakot ya ka Israel ban weng no. Ya baru ki jingkang kibede bat ka jing penpoi ya ki jingirap hagasa. Ka Amerika kalaweng ya katai karai namar. Bakamdon ka jingede bat ka jing pelat ya ki nongsha rabor. Katba baru katsau kiwe pat kitkot jong katai ke council kilat tepwut ban kersan. Om ladon ki voters haka dorbar ba kabadon shispa kandai pulai ngut kitkot haka balak mi lenti baktai karai kan mencur da kabab palat put handai om kum haka dorbar pahara kirai jong ki dorbar kimlong ki badon kam kat kum kaan wat lalai iyaki kum ka boro metar jong ka jingmut jingkat jong ka pertai hadin ka jingkang dam ka basip hotoyo kabalakang ya baro ki jingyarap syagasa ka Israel kala ailat ya ka United Nation ban penpoi ya ki jingirap marbam bat ka kersan ya ka kenhun a jingirap barang shu thau thmai jong ka US ka balapli ya ki kato kani ki jaka hapdeng bat shathi jong ka thain ban penpoi ya ki marbam handrei karukom a jingirap ka balap pentrekam ha ubnai baladep daga Gaza Humanitarian Foundation kala syak penshitom no namar ki jingsha siat hajan man lakasngi kadba ki pajba kidang ya ceki ceka ai jingirap kadba karukom ai jingirap kabalas lemha ka UN kala yale ban penpoi ya ki marbam namar ki jingkang jongka Israel bat ka jing pentut ya ka ain bat ka suk ka sain karai balat mu ban tebwut mentakasngi ka kedau syaka hukum kaba arpo pratrik ubnai mach kabala penjari da ka ying besar bahakli du jongka United Nation nak benda ka Israel ban pli syushu ya ki lenti ya cak Gaza nak benda ki marbam ka priang bat ki wei ki marbam ka International Court of Justice kalap penmi ya kenika hukum haka mukot doma bala wanra da ka South Africa ka bakeno ya karui Israel halor ki kampani april hakatma jongka hagasa ya kadai ga jingkeno nak liang karui Israel kala kentai par